Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitumkhrah, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitumkhrah Roots. Baroh ki la ïalum lang hangne, ban leh kmen leh sngewbha ïa ka sngi kha jong i pa. Bad i la dap 90 snem ha u bnai Jymmang mynta u snem hi. Baroh ki khun ki ksiew ki la ïadon lang ha kane ka sngi kha jong i. Kumjuh ruh ki kur jong i ba la wan na shajan bad na shajngai. Ki wan ban ai khublei bad ban shim bynta ha ka jingïaseng ba la pynlong khnang na ka bynta jong i. Hynrei sniewbok tang ma nga, nga khlem ïoh wan ban leh kmen lang bad i. Nga te nga la sngew bynnud phi, nga shu ïohi bad ai khublei ïa i tang ha ka phone. Hynrei ha ka por ba nga la wan shuti sha shnong, nga la sngew kmen bha ban ïakynduh ïa i. Nga la kwah ruh ban ïakynduh ïa ki bakha lajong, kiba sah sha Ri War, sha shnong trai jong i pa. Na kata ka daw phi mynta ka sngi, ngan leit ban ïakynduh ïa ki. Tang ba ha shuwa ban leit sha shnong trai i pa, ngan leit jngohkai ïa iwei na ki bakha, iba la wan sah noh shane sha Sohra. Bad i sah shane shajan ka kshaid Nohkalikai. Phi tip, nga wan peitkai khatduh ïa kane ka kshaid bad i pa, bad nga kynmaw ba ha kato ka por i dang khlaiñ phi. Nga kynmaw de ba i ïakynduh ïa i paralok barim bajah jong i na sha shnong. Nga tharai mynta ngi la jan poi phi hajan ïing i bakha hangne ha Sohra. Lada ngam bakla, ka dei hamar hangne. Oh, ki dang ïatei pynkiew mala biang ïa ka ïing. I smat mo ita i khalut ban trei kper? I ong ba la jakhlia ka kti ba trei ha kper. Nga la sngewkmen ban ïakynduh ïa ki khun ki ksiew jong i de. Bad ban ïathuh khana namar la slem bha nga khlem ïohi shuh ïa ki. Mynta ngin ïa mih noh nangne ban leit sa sha shnong trai i pa. Bad ban poi sha kata ka shnong, ngi hap ban ïaid lyngba kawei ka shnong kaba kyrteng Mawmluh. Bad nga tharai ka dei kane hangne phi ba don ka karkhana shna dewbilat. Nga shem ba ka surok shane te kam da bha phi, ki don ki thliew ba rit bad ba heh. Kaba sngewtynnat ban ïaid pat ha kine ki surok ka long ba nga sngew kumba ïaid lyngba ki krem. Ka pynpyngngad bad pyntngen te phi lada shit ka sngi makna katno katno ruh. Ka pyngngad kumne namar ba dang don kane ka khlaw phi i mat bad ba dang bun kine ki dieng ki siej. Khlem pep sa tang shiphang ngi la poi phi. Oh, peit i don i miaw ba ïaid ha surok. I wan shaw ïa ngi i mat. Khatduh ngi la poi ha kane ka shnong trai i pa, ka Tyrna. Kaba dei kawei na ki jaka peitkai ha War, kaba la pawnam hangne ha Meghalaya. Oh, ki la shna gate mo mynta hangne. Mynta ha kane ka shnong la bun bha ki tourist te phi. Tang ba bun na kine ki nongwan jngohkai pyrthei ki leit shathie sha Nongriat ban leit peitkai ïa kita ki jingkieng ba long armala ba la shna da kito ki thied jong ki dieng jri ba im bad la tip ïa ki kum ki Living Root Bridge. Ban leit shata sha Nongriat, ngi hap ban ïaid lyngba nangne na Tyrna, na kane ka dong ba la khot kum ka dong Umsohphie. Bad ka dei ruh ka dong ba don ka ïing tynrai jong i pa jong nga. Nga ju kynmaw de ba i ju wan ïalam ïa nga ban wan sahkai shane ha ka por ba dang im i mei kha. Hynrei mynta pat nga don tang i khadeng iba sah hangne bad ki khun ki ksiew jong i. Namar ba nga khlem ïoh wan ïuh kjat la bun snem mynta, ka la pher hi kane ka shnong. Ki la mih bun ïing bad la shna ïa ki da ka dewbilat. Bad ngam tharai ngan dang ithuh ïa ki para shnong jong i pa. Hynrei ïa kiba ha ïing te nga dang kynmaw hi. Nuksa kum ïa ine ba dei i khun jong i para arkime i pa. Mynta nga la poi hangne ha ïing i khadeng, ne ha ïing jong i mei kha ba ngi ju wan ban sahkai ha ka por ba ngi dang rit. Ka la kylla hi kane ka ïing ruh. Ngan leit peit i don ne ym don ne ha ïing. Nga sngewkmen bha ba nga la ïohi biang ïa i. Bad ba i shait i khlaiñ kumne. Kumjuh ruh ban ïakren ïakhana bad i ha ka ktien War. Nuksa kum, oh, ma, bun mo kito ki briew ba doh het nongriat. Tang ba tip ki ïa doh ne ym ïa doh het mynteng noh. Phi sngewthuh ba nga kren War. Kaba mut, oh, peit ki bun mo ki briew ba leit sha nongriat. Tang ba tip ki leit ne kim leit sha mynteng ruh. Mynta ka sngi ba ka shit, i khadeng i la ai ïa nga da u soh ban bam. Ha ka jingshisha nga la kwah bha ban bam da u soh ñiamtra shane, tang ba um pat long phi u dang jyrngam. Tang ba u bang hi une uwei u jait soh ñiamtra ruh. Bad lada ngam bakla, shane ki khot u soh ba lynshia phi. Ngan peit kai nangne phi ïa ki briew ba hiar sha nongriat sha mynteng. Ka nongriat ka ïajan bad ka mynteng, kaba dei ka shnong trai jong i mei jong nga. Wow, ki bun bha kita ki nongwan jngohkai pyrthei ba hiar shait shait. Nga ruh la kwah bha ban leit shathie sha mynteng sha shnong trai i mei. Tang ba sniew bok phi, nga pang khohsiew noh. Nga tharai ngan ym lah ban kiew ban hiar ïa ki thied ba noh kathe kathe. Hynrei shu sah tang ha ki jingkynmaw ba ngi la leit sha mynteng 20 snem mynshuwa ban leit jngohkai ïa ki bahaïing ba sah shatu. Nga la leit lang bad ki hynmen bad i pa de. Ha katu ka por i dang khlaiñ bha, i dang lah ban kiew ban hiar ïa ki thied. Bad nga kynmaw ba nga leit ïalam lang ïa i khun ha ka por ba i dang rit. Bad nga kyrmen ba nga lah ban leit biang ynda nga wan ha kawei pat ka por phi. Namar nga dei i briew iba sngewtynnat bha ban kiew lum kiew wah. Nga sngewbynnud phi bym ïoh leit sha mynteng. Ngan leit jngohkai noh tang ha kane ka shnong Tyrna. Nga shem ba la mih bun ki dukan harud harud lynti. Bad ki tourist kiba leit sha nongriat sha mynteng ki hiar nangne. Ngan thied sohiong noh phi na ine i heprit. Bad nga sngewkmen ban tip ba ngi dang ïadei bahaïing. I kpa jong i i dei kajuh ka jait bad nga. Ani, wan peit hangne u don uei. U dei u khun bseiñ phi. Nga te nga khynñiuh met phi tang shu ïohi ïa u bseiñ, wat lada u dei uba rit makna. Peit, i bah i leit buh biang sha khlaw. Mynta nga la poi hangne ha lum jingtep. Bad kitei hangtei ki dei ki jingtep ba dang thymmai phi. Ni peit, ki tourist phi i mat ki bret ñiut hangne. Ym dei phi ban bret pathar kumne. Ngi dei ban sumar khuid ïa ka mariang jong ngi. Uta u lum jingtep u heh bad u dang kylluid phi. Kathie hangthie ruh ka dei ka jingtep kaba la rim bha. Wow, i bynnud. La dei ban pynneh bha phi ïa kine ki jingtep ba la rim. Khnang ban sah jingkynmaw ïa ki riew hyndai. Nga sngewtngen bad sngewpyngngad te phi halor uta u lum jingtep. Nga itynnad ba ki don ki dieng sawdong sawdong. Peit kane hangne, ka dei ka jingtep naduh u snem 1956. Ka la rim ym dei. To keiñ mynta pat ngin ïa leit shathie shakhmat ba don ka ïing mane. Ha kaba nga kynmaw, nga ju wan jingïaseng borabor shane ha ka por ba nga dang rit. Shangba kumno kumta, ym don ïing mane shuh phi. Ki la pynpra ïa katu kaba rim, bad ki dang shna da kawei kaba thymmai. Ngan sa wan peit biang ynda la dep shna phi. Ngam da ithuh bha phi ban ïaid kai ha kane ka shnong. Ngam tip ngi don ha khlieh shnong ne ha kjat shnong ne. Ngi la shu ïa leit la ka leit, ym don nongïalam. Don bok ba i don ine i hep rit ban pyni lynti. Nga itynnad phi ïa kane ka jaka. Ka isei soh bha, ki mih ki soh ki kwai, bad ka don hangne hapdeng jong ki lum. Wan, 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 ngin ïa ïaid shakhmat. Nga tharai mynta ngi don hangne ha khlieh shnong phi, namar ba ka long lum. Wat lada ka shit ka sngi makna katno katno ruh, hynrei i tngen phi kata ka shnong. Bad ka lyer ruh ka dang khuid bha ban ring mynsiem. Bad khlem artatien ki briew na War ki kham koit kham khiah bad kham khlaiñ. Namar ba ki sah ha kum kine ki jaka bad ki la mlien ban kiew thiep. Oh, peit ki briew ki dang ïa bun kam ka thiew ñiut thiew ñier. Nga ïohsngew na ine i bah, i bah shong shnong hangne. I ong ba ki ïa pynkhuid ïing mane, namar kan sa don ka jingïaseng heh hangne. Ka itynnad phi kata ka ïing mane ba ai da kane ka rong bad ka duwan ba shna da ki dieng. Nangne na phyllaw ïing mane ngi lah ban ïohi ïa ka shnong Tyrna. Nga ïa lade te nga itynnad phi ïa ki shnong War. Bad nga sngew juh ban sah shane phi tip. Ka daw ka long ba ka lyer ka dang khuid bad ka long jai jai. Shane te i mat mih lut phi ki jait soh, ki soh prew, ki soh kynphor, ki soh pyriam. Bad khlem pep ki soh ñiamtra, kiba bang bad kiba thiang bha, ki paw nam ruh hangne ha Meghalaya. Wan, wan, ngin ïa leit shathie shathem, nga tharai ka dei ka kjat shnong. Wow, peit ki syntiew ba phuh itynnad bad ka thap balieh. La slem bha ba ngam ju ïohi thap balieh kumne. Dang bun mo kita ki maw jingkieng. Ki nongshong shnong shane te ba la mlien kim thait shuh phi ban kiew thiep. Don bok ba la poi ha surok namar ba nga la pang ki khohsiew. Oh, em phi, dang don shuh shuh ki maw jingkieng ban hiar. Tang ba ym lei lei, la jan poi hi shathie sha surok bah. Ka thie hangthie ka jingtei ïing ba jyrngam ka dei ka skul. Wan wan phi ngin ïa leit peit na jan. Long skul ne ym long skul ne mynta ka sngi, namar ba ka dei ka sngi Saitjaiñ. Ka la heh bha phi kata ka phyllaw skul. Ap mo ngan leit kren ïa kine ki para shnong i pa ba sah hangne ha syndah skul. Nga la sngewkmen bha ban ïoh ïakren ïakhana bad ki. Bad ma ki ruh ki la kyndit ban ïohi ïa nga hangne ha shnong jong ki. Kim tip ba ka shnong i pa jong nga ka dei nangne hi na Tyrna. Bad dei ba ynda i la dep ïathoh, i leit shong shnong noh shathie sha Lait Tyrra. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban tip ba ki ithuh ïa nga lyngba ka channel jong nga. Te khnang ban sah jingkynmaw, ngi la ïa shyndur lang baroh. Namar ba ka shit palat ka sngi, ngin ïa leit phai noh sha resort phi. Oh, peit ngi la ïoh paralok thymmai. Ngi lah ban pynlong nongïalam lynti ne guide phi da une u ksew. Peit, peit, u mareh shakhmat jong ngi. Ap mo ngan kren shiphang bad ine ba ithuh ïa nga. Shaei mo utu u ksew mynta? U la ïeh noh ïa ngi shiteng lynti. Ne tip u la leit shakhmat ne nga khlem ïohi. Ka dei kein u la ap ïa ngi hangne phi. Ni ki la bun ki tourist bad ki homestay shane sha Tyrna ruh. Peit, peit, u nongïalam lynti jong ngi u la wan. Tang ba u khlem treh ban ïaid ha syndah jong nga. U la leit bud pynban ïa ki khun. Ap mo ngan peit kai. Ka dei kaei mo kane hangne ba thoh harud surok? Oh, ka dei ka jingïarap ka sorkar ban ai kam ïa ki briew sha nongkyndong. Lada ka sorkar ka ai kam kumne te ka biang bha. Ni ba ïaid shi ïaid nga la sngewthngan phi. Ngan leit bam ja noh ha kane ka resort kaba la tip kyrteng kum ka Royal View Resort. Ka don hangne ha ka dong Umsohphie, hajan kito ki mawjingkieng ban leit sha Nongriat. Nga kynmaw ba por ba dang rit nga ju wan bad i pa, tang ba ha kito ki por ym pat don resort, hotel, homestay kumba don mynta. Ka dang shit phi shane ha ka por synrai ruh. Tang ba don bok phi ka khlem slap bad ka mih sngi bha. Sha war te ki bun bha ki dieng kwai ki dieng soh. Ka mariang ka long jai jai bha bad ngi lah ban ïohsngew ïa ka jingpah ki ñiangkong wieng bad kine ki cricket. Oh, peit hangtei, ki don ki thap bawa ruh. Ki kam ipher phi kita ki thap bawa war. Wow, ïa bieit ym dei. Peit seh ka mariang ba jyrngam, ki don ki lum ba heh, ki them bad ki kshaid. La dei ba ki ai kyrteng da ka Royal View. Katai hangtai phi ïohi, lada ngam bakla, ka dei ka shnong Bynteng, ka dei ka shnong trai jong i mei jong nga. Nga la thngan bha bad ngan bam da kane ka jingbam Chinese ba la pynkhreh hangne. Ka dei ka fried rice, ka dos air bad kine kiwei kiwei ki jingtah. Ka sma bang. Haduh ba ine i miaw ruh i la wan ap lang hangne. Ka bang phi kata ka bam bad nga la sngewhun. Mynta ba nga la dep bam, ngan peit kai khatduh ïa kane ka view nangne na resort hashwa ba ngan leit phai noh. Te tang katto phi shaphang kane ka jingman jngohkai jong nga ïa kane ka shnong Tyrna, kaba dei ka shnong trai jong i pa. Bye bye. Sa ïashong suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Like Tara Roots. Bye bye.